Dang haki arsengi kata haka arpusau bar arpsantrik nok pra da ki phau hajar ngut ki pajba ki lahiar syaka shnong mula meliang bansa ki ya ki jingpen thaba ne pendriam Christmas haka shnong mula meliang la pensyong shit shu da ki jingput jingtem bat ki sur jingroi da ki kunhun tem na jawai magnificent obsession jawai bat u DJ Wanshan bat ilat mitrid khar da ki sur jingroi Christmas kabala pensyong shit yo pajba ban shim benta ban pen khimet bat ban shat nadu khna samla hadu rangba ka jingpen thaba light Christmas kan ne hadu kalai terik kelalingkor arhajar arfusan Are you ready to jump on together? Let's praise God with the color of we are this. Hey, hey, hey. Cha, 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 cha.